Ngi aingu yaw blay ubala ri ubala sumari ngi hado menta. Bangidang yo kini kalat. Ban rakhe ka Women's Week how de usnem hajar arpau. Wat apedeng ka jingdum ka balawan ka ya ka perthai lengba kani ka jing pangklam. Ngis ngongoro balengba ka YouTube channel jong ka balang. Ngi kum ka jeseng kenthai ngila ban rakhe ya kini katayo bakerpang jongi. Nakabenta ka subcommittee Bible Society jong ka jeseng kenthai balang Presbyterian Mauro. Ngapdiang sobhaya phi baro ki para banget ba iet ki be shimbenta lang bat ni hakani ka jing shakri nalaki yeng ki sem ki jong phi lengba ka YouTube channel jong ka balang. Kum tanga pediang sobhai phi baro haka kerteng ka bakraw ka badon bor jong nong penim jongi u Jesu Kris. Ti hakani ka por nginya sedang no yakani ka jing shakri jongi hakani ka por da ka ba nginya shimbenta lang haka jing ruai ka ba shis pa lai pon rio shis pa lai po saw na ka ba kamrim. But hadian jong kani ka jingruai nga sobhaban khot ye way na kilong kami jongi i Mrs. H dahar ba in puli ya kaktian ka jong ublay bat banbo ro ha ka jingduai. Tingin ya shimbenta lang ha ka jingruai ka ba shis pa lai pondrio ka jing tiang kaktian ublay. Kaktian jong me ka ba koridor kum kaksiar balapan perang. Kaktian jong me ka internet, kaktian jong me ka babang. Kabadap darengap donut jonga kapendap nginir wai baro sauteli ke dekhar ka jingruai ka bashis pa laipo nril. Tin John mi ka bai koridor kag siyar bla ben frang kag tin John mi ka itenan kag tin John mi ka batyang langkah din ka jong mi leng bai ka rik long bom non ka ni don du o ba tension bai is welcome non sao ba các tin John mi đón lúc John ai cả bên hoa sắc mai kinh ba yo i hôm John mi ban snow kag din ka John mi my friend pas young by passion your ngan yai will
glämting berkan Syaka diyan sa tambang dan putih Daikak tingan gadbet lem kelati Hashwa bangin yelit lang hagajing duay, ngina sya skor ya kaktiin gajong ublay, ya kabangila man syem nakikat to kat ni teliki benta, kata kalong nakakitab sam, kalanong kabasaw pun riu, kadukhat kabanengkong haduk kabalay, kakitab Isaya kalanong kabakhat ar, kadukhat kabaar, kumjuru kalanong kabasaw po kadukhat kabaar po kanday, kakitab Joshua kalanong kabanengkong kadukhat kabakhanday, bat kumjuru nakashiti upol shikinong rum kalanong kabakhatsan bakadukhat kabakhat lay. Kiktin kibaong kumni. Ublay ulong kajakari bat kabor jongi, kajing yarap bahajan ha kajinjar. Namar kata ngan om syepting la kakela kakandau bat la penki kilom hapedeng kaduriau. Laki jongka kikerhu bat kikhi laki lom kiwen namar kajing at jongka. Ublay ulong kajing penem jonga ngan syania bat ngan om syepting. Uai kabor haki basngaw luwat bat ha ubam don bor upen roy kabor. Tolong ubaklan bat ubaslur maha wat ting lemni wat kyu namar utrai ublay jong me udan rengkat bat me kat sya kaba melek. Ti ublay jong kata kajing kermen, to un pendap yapi da kajing kemen, bat da kajing suk baro ha kabangit, knang bapinyo nang roy kerhai, ha kata kajing kermen da kabor umensim bakun. Tau blay un kerku ya kabasngap bat syak skor ya kaktiin kajong u, ngene pendam hakijing duay. Ko kpa jongi ubah beneng, ngiwan hajan jong me hakane kapor, banwan pau hakmat kekhet kajing isnay kajong me, ban ay ngo ya me ko try, namar ba meladon dam don rengkat bat ngi, melapen yo hangi yakane kapor, bangin yo ban ya senglang ya kekerteng ke baim kajong me, bat bangin te ya kani kaduan jong kajing ay ngo kajong ngi yame. Ngi ay ngo yame try be namar ba meladon dam don rengkat bat ngi, hakis ngi kajing em jong ngi. Bat ngilong kumni kumangilong menta, day namar kajing bat kajing isnay kajong me. Ngi ay ngo yame try, namar bangi yo ya kani kaktiin ka baim kajong me, kabalong sisya kajing bam kabakanjaman sim, bat kabalong ro kabor ya kijing em jongi, haman laki por baro. Ngi ay ngo ya metray bangilayo ban puli, bat ban tip ya kikular ki bathiang ki jong me, ba memelong kajakare kabor bat kajing yarap bahajan jongi, ha kajenjar. Namar katangin om syepting try, ladaki wan kijing kelah ka perthei, ladangi day ban yat kijing ki bangi hap ban ya kendo ha kajing yat lanti kijing em kajongi, hang ni hasla jong kani ka kendo. Namar ngi tips kem ba memelong ublay jongi, melong ublay bakular ban ya rap yangi try namar kata, banginang man IT ya lade syami, banginang man pa ya laki jong ki khmat syami, haman laki por baro jong kajing em kajongi, namar kajing ya rap kajongi, kan wantang na meu try ubalat haw ya ka beneng bat ya ka kendo try be ngi wan hajan jong me ha kan ka por ban ai ngo ya med ma malakar khu yangi kum ki khon kan thai ki jong me ba wat hapdeng ki jing ki bangi hap an ya kendo ha ka ni ki sngi ki ba menta han rai malakar khu yangi kan pa be bangi yo ban rakhi ya kan ka tayo bat ban kan mau buram ya ka sngi ka bakarpang na ka benta jong ki khon kan thai
Try ka ni baro ka long ka jing it, bat ka jing isnay ka jong me. Ngi ay ngo ya me try ba it, na marbakom ka jing isang kantay. Ngi layo man pendep iki katu kat ni iki program. Bat haga ni ka poro try jisu ba it. Kung ka program jong ka Bible Society Committee, ngi don ban pendep haga ni ka por. Na mar ka tangi duay bat ngi karpat ya me try ba men lam yangi. Kerku yangi try ba satang kendet por kum ni. Ngin sayo ban sngow bat ban ngap iki jing hikay nagaktin ka jong me. Leng ba ka syakri ka kodor ka jong me ikong radiancy ranga try jisu be ikong ilalong ka syakri ka kodor ka jong me ilalong shisha ka nong yarap at ka nong karsyan mensim yaki mensim ki kodor ki badan kam ya ka jingiram ngi duway bang ikarpat me ken pa be men snob haban isne ya ka ban ai ya ka met ka bakot ka bakya ban kerku ya ka jing start belai ka jong me khanang ba inang la ban long ka kti ka mon ba ka kti ka diang na ka banta jong ki mensim ki bakodor ki badon kam ya ka jing salong ha ki bakom ki ni ki sngi ki bangi mat ya ki jing lengkhom jing mot ha ka jing em ka jongi try ngi duwa ya me ba men sngom ha ban kerku yo samba jong ka ktin ban sabet ha ka ni ka por ba ka ke baro ka ba ipen kre try ji su be kan long ka bala kerku na ka bawan na ka khet ka jing isnei ka jong me ba kan long ka jing pensan ya ka jing em ka ba kan jaman sim ka jongi try ngi ai ngo ya me try namar ba melakar khu ya ka jinge sengkan thei hapo la ka balang ngi duai bangi karpat ya me ba men sngo bha ba nang ya lam ya ka na koi ka por sha ko weipan kar khu ro try ya baro ki jinge sengkan thei ki badan hapo jong ka KJP assembly hi baro ko wei dan lam dan rengkat bat ngi ki khon kan thei ki jong me try ji su bi ya rap yang ngi bangi nang yo ya ka bor ban ban syakri ya me bat bangi nang la ro try ji su bi ki ba bangi ya ket lang kor lem ya ka kam ka jong me try dan rengkat bat ngi ha ka ni ka por jong ka jing syakri ka badang sa ka jongi yaki ai barong ibo ti hakik sangti blai ki bedon bor ki jong me sngobat pdiang ki jing ruai ki jongi na bai ki ne barong ipan haka kerteng uji sungi ruai amen. Para long kami bat ki para banget bait baro ki bayo bat yo snowling ba ka YouTube channel jong ka balang ki kerpat pi baro banyas nok tilang bat ke jeseng kan thei ka banlong la sha ka sngi ka khat khandai tarik Julai 8000 arpho ka badai ka women sunday kindan artli ki jeseng ka wei ha ka po shibeje mensngi bat ka wei pat ha ka po san beje janmiet ki program ki long kumni ha ka po shibeje Inong yalam ilong ibais chairperson Mrs. Jenika Khasano, inong yalam jingruai Mrs. H. Dhar, Polis dang bat duai Mrs. Mipli Bahun Rani, inyo ru ke jingruai kerpang na Mrs. Lai Martinong Rum, inyo ke jingkren na Mrs. M. Ding Do, Balang Maulai, inyo ke jingkerku peduai na Reverend Lindans im Pastor in Church Kebalang. Hakapo san beje nginyo inong yalam I chairperson Mrs. Inong Clau nong yalam jingrai I Mrs. Safira Marbanyang Polis dang badwai I Ms. Tharyang Man Poshna nginyo ru ke jingrai kerpang na I Mrs. S. Marbanyang bat ki paralong nginyo ke jingkren na I Mrs. K. Nong Kendri But kan board ru ka boards of thanks na I chairperson jong ka jeseng kentei inyo ka jingkir ku penwai na I advisor ka jeseng kentei teman besan I deblew khasano kini kilong ki jing pen bana ku blai sibuan Hagani ka porpa ngin penkre ila ki donut ki jongi bangin yo sngau ya ka Bible study ya ka ba ka subcommittee Bible Society lam ba ka jesengen thei ina penbet ba ikong radiancy ranga ibalong iwe ni kidukot jong ka jesengen thei in ai yangi ya ka Bible study ba ngi skambo blay undan rengkat balak I jong I syakri ba kodor bangin la bali osngau ya ka jing pensyai ya ka ktien ka jong ublay lumba kani ka Bible study pat kan long ro ka jing kerku yang I iwe pe iwe ki bayo osngau te kum ka jing penkre ya ki donut ki mensim jong I ban sngam ya ka Bible study ka bangin yo kani ka por ini ruai lang ka jiruai ka ba shispa lai phokandai
kaburam kaktian ublay. Apet kimat jong nga banyo kaburam kaktian jong mepar, kambentoy nga ban siyem kani ya kabayo rupa bat ksir. Trôi ngà ban dối ta bu ram cả thiên trong mi phar tham bên trôi dài ngà ban che đi dài cam ba yo rupa bát bertekan ingbat kibaida kaktin uplay join ngai kanen kakting impamting put long ito ha kabading kong nga ai kublay Women's Week ye chairperson jong kani ga jinga seng but if he baro ki bapek but yo sngo ya kani ka Bible study bala penyaj daga jinga seng kentai jongi lingba ka YouTube channel jong ka balang Presbyterian Mauro kani kalong ka tayo ka bagkerpang jongi ki kentai ha ka bangiyo ban rakhe ya ka Women's Week ka Women's Sunday ha ki balang baro ki badon hapo ka KJP Assembly ni aingo yo blay bah pedeng kani ka lockdown lani ka jing pakhang shnong ban pelait na ka jing sapriang jong uneu khnyang jingpang penban ngi yo ya kani ka lat ban penlong ye ki jing ya seng lingba ka social media ngi ngej scam bo blay un don rangkat bat ngi bat un pesat bor ngi banginang la ban sakhi ya ka kerteng jong u kathim balabo da ka jing sang kanthai KJP Assembly kalong long slur ban wan ra ya ki jing kalam bat kanong rem na ka ktien ka jong oblay kalong na ka kitab Esther kalenong ka basaw dukot khat henrio lingba ki jing sang na shibon ki jing sang kanthai ha YouTube pinyo sngo shibon ki kubor men sem na kane ka kitab jong ka Esther but lingba kane ka Bible study menta ngan keren syapang ka jing shlur ka bala ban job ye ki jing shep ting ka bangila ban ya kendo but ka phang jo ka Bible study ha kane ka janmiet kalong ka counseling ha pedeng ka jing shep ting ngan ong biang sa shisien ka counseling ha pedeng ka jing shep ting ha ka jing shakri jo nga kum ka counselor nga ya kendo bon ki briu ki ba ya lingba shi bon ki jing bat ki jing le ha ka jing im but ka way ka ba mi na kita ki jing le kalong ka jing shep ting but ka ne kalong kum umau jentut ha ka jing jing san ka jong ki ha ka long ren yeng ka man ren yeng but ha ka jing san jing mer jong ka ba kenjamen sim but day halor ka ne ka experience ka banga shem dala dia kum ka counselor banga jet ya ka ne ka phang na ka benta ka Bible study ha ka ne ka por Hadai shwabi ne ya chakamat tungi na pandem haga jing duway. Ublay ubakpa jingi ubahavneng ni aingo ime kukun rat na markane ka por ka bakordor ka ba me sha engi ki khon ki jong me bakum ki khot jong ka jinga sangkan thai hane balang Presbyterian Mauro ni yo ban penlong ye ka Bible study hai ne ka jamit ni karpar ko kun rat ba men dorang kat bat ni ba ka ka ban pen sngo hai ne ka jamit kan long da ka jing pen shaj bor men sem u jong me ba de ne ka por baro ngi IT ki sangti ki ban bor ki jong me na ma ka kertang ka jong jisu ngi duai bat ni panro amen baro nangi ni ya lingba ka jing shep tieng la ka long ha ka no ka rukom la ne ha ka no ka por ka don ka ta ka bagi khot ka healthy fear la ne ka jing shep tieng ka babha
But ia kane la tibru kom kata ka rational fear la ne ka jing shep ting ka basyong niya. Kung ka nuksa hag bang ya kendo kensan ya ubuseng hag ka jing yai lanti ka jongi. Ngi ken ria syarot ba ya ubuseng uban ban pu yangi. Kata kalong ka jing shep ting ka basyong niya. Henry ka dan sa ka way pat ka jing shep ting ka baki khot ka unhealthy fear la ne ka jing shep ting ka basniu. But ia kane la tebru kom ka irrational fear la ne ka jing shep ting ka baklem nongrim. But kidon katto kat ne ki briu ki besu sakot sa hapdeng ka ne ka jing shep ting ka basniu la ne ka baklem nongrim. Hoy ka healthy fear la ne ka jing shep ting ka babha ka don la ka jong ka jing mantoy. Namar kaya rap yingi bangin ya daya la dia naka no ka jing ma but na ka no ka jing mensaw. Namar ladang ngim don pat ya ka ne ka jing shep ting nginom nang te kumno ban sumar ya la dia bangin kiar na kino ki jing sniu. Henry lada ka ne ka jing shep ting ka jur palat hado bangim la ban le ai shu hado bangim don jing kermen shu aka jing im. But they hadu bakane ka jing shep ting ka kelapat sa kataka unhealthy fear. Kata kami ka jing pat ha ka jing long jing im ka jongi. But ya wakum kini ni don kaman ai ka jing salok na kabanta jong ki. Kanang bangin ai men sim ki but ban besai ki na kaktin ka jong ublay. Kani ka jing shep ting unhealthy fear. Kami nakarukam perkhat bangi shu perkhat baik bahkan jabat ke ke basniu ha ka jing im ka jongi bon sien kalong ka jing shep ting ka besumut dur ka bom dan nong rem ai bahkan ja ka basniu bat ngin hap ha ka no ka jing ma bat ka jing mensaw ladang ishim da ka san perkhat ukasi men hendai kalong kumba ngi kren jam daw dalade yalade Rai lada don na pedeng jokpi ki balong kumta ki besu shep ting sa ka baklem nong rim pi don kam ya ka jinge salok na u le ne ka counselor bat ka jing kershan na ki bahayeng hasem jongpi nang ta pi don kam ru ban ngam jeliu ha ka ktien ka jong oblei bat ban it la di ha ki jing duai hakini ki sngi menta bon ki breu ki dap da ka jing shep ting ka bakrau namar ka ne ka jing pangklam ka balasar ya shibon ki ri keleng ka partai bat habala ban kia ke ne ka jing shep ting bon sen ka penlong ki breu bikin le kol mar ya la de bat iki wairu kumjo hakini ki arlai benai ki bala dep nyo i lingba ki khubor kumno bakane ka jing shep ting ya ude khnyang jing pang covid-19 kala tajur ya ki breu hakane ka jella bat ka ri ka jonge kumno pat sapang ka jing mut jonga ka ktin jing shep ting ngilaya keren na ka basdang kandiat sapang ka ne ka ktin jing shep ting ka ka jing mut jonga ka ktin ka jing shep ting ka de ka jing ki men sim lane ka emotion ka bapau shabar namar ki jing ma ki ba 1% yingi haka ktin pareng latip ya ka kom ka fear dread terror but panic haka testament ka barim ka ktien ka bajupan non kam ka day yira ka bamot ka ba shep ting shibon ngila ban shem ya kane haka kitab Isaya ka lenong ka bahnyaw ka dekhot arpusan bat ka kitab Ujona ka lenong ka baningkong dekhot shipo bat khat henrio haka testament ka batamai ka ktien ka bajupan non kam ka day phobos lane phobio ka bamot hi ka jing shep ting bat ka nongrem kalon na ka gospel umatayos ka lenong ka baarpu pra dekhot ka basaw bat ka gospel u Lucas ka lenong ka baarpu way dekhot arpu henrio but day nang ni bengiyo ya katu ko ktien pareng phobia lane fear nang tapat ki ai kita ki jing shep ting ke bagi breu ki jia kendo ha ka jing im ga jang kim ki don shibon henrai an ai tang khandiat kat kom ka jing batai jang ki start psychology but counseling ki don shibon jaj kita ki rukom jing shep ting
Hendrai ki ba khampau ki long kini henril teli ya ki bala tep ru kom kita ki root fears lane ki jing shep ting ten rai ka baning kong ka jing shep ting ya ka jing duk ka jing kerdo lane ka poverty ka baar ka jing shep ting ya ka jing sha ka do kuti ha ki wai lane ka criticism kini ki jaj breu ki don ka men sim ngau po ya la dia but kim don kata ka jing ngau scam hala dia lane kata ka confidence kabalai ka jing shep ting ya ka jing pang jing shitom lane kata ka fear of illness ki bre ki badon ya ni ka jing shep ting ki shulong red men sem sa habaka wan ka jing pang jing shitom ha ka met ba ka jing mot ka jing pakhat ka jong ki ka basau ka jing shep ting yo do ya ka jing it lane kata ka fear of loss of love kane kajat jing shep tiang ka penmi ya kata ka jealousy ya kata ka possessiveness lane ka jing thut shen bat ka jing tharai snew ya ki wei ka basan kalong ka jing shep tiang ya ka jing long temen fear of old age kini ki jat breu ki shep tiang ban hiar bat ban no ka met ka jong ki kwa ban shune sa ka jing long samla hakim ka ban reu ka bakhat do ka jing shep tiang ya ka jing yap fear of death bon ki breu ki be shep tiang ya ka jing yap bat haba ki perkhat ya ka jing yap ki do jing karmen bat ki do no ya ka jing thmu hala ka jong im ka jong ki hakane ka por ngwa ban kali phi ko ki paralong keme ko ki para bangai beet kino na kitay ki hendreu tali ki jing shep tiang ki bakta jore phi lada don na pedang jopi ki besu shep tiang sa ngaduai baka jing salok hakan ka janmit kan pen slur bat ban ai men sim yepi ba pen job ye ki jing shep tiang bat pen long slur how try pila ban keli hakan ka por te komno ngan yo job ye kita ki jing shep tiang bat ngakwa ban kedo sautali ki mat komno pen job ye kita ki jing shep tiang hakawai ka liang ka jing shep tiang ka de ka jing ai ka jong ublay namar ka yada yangi nagi jing ma bat ki jing mensau lakin tu yangi bengin don kata ka jing tiang burom ya ublay ka baki ong ka reverential fear namar lengba ka ni ngisan ha ka jing long shlur bat ka jing nget ki ba pen shait bor yangi bengin job ya ki jing e ka baning kong ka jing shep tiang ka shong e ha karukom perkhat jongi ya ki jing ki jing shitom ki bangi ni kendo kamot tang namar balakya ka jing pang ka jing shitom ha ka met ka jongi bo om dan jing karmen shu yingi ha ka jing im kamot batang namar bak ni do ya ki ki bangi iet ha ka parthai la de bangi sha kan taj ha ki waipat bo om dan jing mut shu ya ka jing im ka jongi Hendai ngakwa ban penkan mau hangi ko ki para bangai baro ko ki paralok baro bagi don ki lat bat ki lenti ha ka bangi la ban penduna bat ban job ya ke jing shep tieng jongi kom ki kristan ke ke badon kam yangi kalong ke jing aisha ke jing shlur bat ke jing ngai ha ublai ban pen jai ya ke jing shep tieng ki jongi PE habangi ai counseling ya kito ki badon ya kini ki jing shep tieng kawai ka baki start counseling ki ju hikai kalong baka don kam yang i bangin keli haladi kumno lada bal ada bu akakten pareng what if kumno lada ko kom perkhat jongi ya ka no kono ka jing kalong ka bom shisha bat ka bom dan nongrim let's say hapanang ka jing shep ting jongi kane ka long panban ka kabuk siar bengin shania hau blay let's say kita ki jing shep ting ki bengi yai ling ba ka ple lat ingi bengin ang san ha ka jing ngai ke jongi kumno lada kita ki jing shep ting ki bawan man tur ha ka jing im ke jongi ka long panban yangi bengin yeng scam ha ki jing kular ki jong blay
Kaktian ka jong ublay hakashithi ka baaro Timothy ka lenong ka baningkong ka dukhat ka bahinyaw ko ong namaru blay shimla ay hangi ya ka minsiem jong ka jing shepting henry ka jong ka bor bat ka jong ka jing it bat jong ka jing le adekar kabaar pila man job ya ka jing shepting da ka jing ngai kidon ki jing shepting ki bashisha bat ki basyong niya kidon ki waipat ki bam syong niya ladang ipai sa kitab Exodus kalenong ka bakat sao ni pulia kumno bakita ki kon Israel kila how edge shikat day habakila tet bakita ki shipay jong paro ki wan ban be iki na din kat bakidang jam lingba ya kaduryaw basaw kila syapti ang hangta bat habang ipuli ya kaniga benta ni i baga jing syapti ang jong ki kalong kabasisha kom ki kon Israel ngiro ngila ban yait lingba ka jing syapti ka bawan ha ka jing im ka jong im kila ban long kita ki jing syapti ki basyong niya ki basisha bat hakum ka ka por ka ay ka bangi day ban le ka long ka jing shania ha ublay bat ka jing nget ka jong i bat kini kilong kom ki mau jam bangin job ya kita ki jing ele kita ki jing penting ki jong baman ki jing pentrim ki jing sneo baro ha ka jing im ka jong e ha ka shithi ka baning kong ka jong upol shakinong Corinth ka lenong ka bashipau ka dukhat ka bakhat lai ni pulia kum ne ka jing tenju kam shem langat ya pi hanrai tang ka bau breu ula man sha henry ublay ulong ubala mansyania ubanom sya bon tenjo yapi tam ya kata ka bapilat henry ringkat bat kata ka jing tenjo un thawru bat ya kalat ban laj khanang bapila ban sya ya ka kata ka de ka jing kular ka jong ublay ba ublay unum tenjo ya ka ai ka bangi ngimla man sya bat hapdeng ki jing syep ting ki jong e tongin kan mau bau belai udon rengkat bat ngi nang ta ka ne ka hikairu bawat ladangi don ha ka no ka jing long jong ka jing im u belai upen pai te ya ka basnil sha ka babha bat sho ladangi pai sha ka shithi jong apostol Paul shingi nong rom ka lenong ka bapra ka dkhot arpu phra ka ong kum ne bat ngi ya tepru baki ai baro ki trailem ya kaban penbha ya kita kiba iye ya ublay ya kita ken ya kibala khot kat bakum kajing thmu jong o te kom ki kristan ngi de ban le kom no ba pedeng kajing shepting ka bangi ngi kendo ngin penlet jing mod shaki ki babha bat ngin don ka ta jing sngo scam ka dot ka jangi ba ublay udon rangkat bat ngi ngin penlet jing mod haki ki batay ya ka mensem ka jongi bat haki ki badai hok banyaro upol shu ak shithi ka jong o shikinong Philippine kalanong ka basaw ka dokot ka baprao to ko para banget baro ki bashisha ki badon burom ki bahok ki bakhoy ki ba itanat ki badayaro lada don ka no ka jing bha bat lada don ka no ka jing yaro to phenya perkhat yakine ki ro sngol tanat ban perkhat yaki jing kolar ki jong ublay na ka benta ka jong e bat ka khot yangi bangi ngin phai shu ngin shania scam ha ka jing panyat bastat ka jong ublay kamat ka balai ngila ban job ya ka jing shep ting da ka jing shlur ka bawan na ublay Deuteronomy lenong ka balai phuway ka dkhot ka ban ria ko ong to long gi bakhlain bat ka shlur wat ngok yo lemne wat shep ting yaki kani kalong ka jing kran ka jong Moses haba u Joshua u haban shimti ya ka jing long nong yalam ka jong o ban yalam yaki kon Israel ba padeng ka jing shep ting ka jing kyo ka jong o Moses u ai ki tin jong ka jing karmen banong long shlur long khlain benshim snam ka thim jong ka women Sunday ka long pen shlur bat pen khlain ba yala de ya ka bla pen shong nong rem na ka kita u Joshua ka la nong ka baneng kong ka dkhot ka ban riom u Joshua ka mun nong yalam u badang samla
udon kam ban job ya kata jing shep tiang ka badon hapo jong o bat kata ka jing arta tien ban yalam ya ki kun Israel shashiliang kawa Jordan kalong kumtaru yanga bat yangi lang ko ki para bangit baro ko ki paralok baro ki bapait lingba kani ke channel ba mangiru ngidon bandon kata kamen sim ka baslur kamen sim ka basngau chngan bo blai undon rangkat bat ni kum juru ya pi ki kime ki kpa bat ki nong yalam jong ka balang pidon kamte ya ka jing shlur ka ba kom Joshua kom ka Esther ban yalam ya ka long yeng ka long sem ka jong pi bat ya ki para bangai jong ka balang ngilaya kran sa phangka de kakten ka jing shlur la ka to ka nesin nrai hatung ju perkhat mo ka ai ka jing mut ka jong ka kakten ka jing shlur ka de ka taka bor bari na syapo lene ka bor men sim ka ba pen la ingi bagina le persya ya ki ai ki ba pen syap tieng yingi ka de ka jing la ka jangi ban job ya ki jing ba ki jing le ki ba wan ha ka jing im kom ki kristan nang no kami kani ka jing shlur pidai ban kan mau baka pedeng jo ka Christian counseling kalong ka jing pen syat bor umen sim ba khoj badai umen sim ba khoj u bolong unong ya selok jangi badai ka bor jong o ka bekersoi hapo jongi bat ngitep ru ba umen sim ba khoj ulong kom uta counselor u bahabangim dan bor nalade dei mo u ba pen syat bor yangi ngajus ngau tanat ya ka wei ka jing ong jong ka ni ka nongkran ka ba paunam ba ka Joyce Meyer ha ka jing hikai ka jong ka halor ka ni ka phang ka jing shep tieng ka pendon kam da kini ki kitien ngan ong ya ka kitien pareng ka ong kum ne do it afraid le ya ka ba phi dei ban le ha pedeng ka jing shep tieng le ya ka ba phi dei ban le ha pedeng ka jing shep tieng kum ki bre ngi la ba ne kan do shi bon ka jing shep tieng bat teng ngau do men sim ngau bangin sha job no rengin le ya ka eke bangi dei ban le ha pedeng jing shep tieng da ka bangi ngau scam bau blai udon rangkat bat ngi ha pedeng jing shep tieng jangi tol ngin yang scam ha ka bor ka jong blai upola ka shithi jong o shkinong episodes kala nong ka ban riu ka dakhot ka shi pau utho kom ne to long ki bakhlain ha utrai bat ha ka bor ka jing klan jong o kamat ka basaw bat ka bakhado na lor ki jing salok na ka Bible ka Christian counseling ka la ban yarap ban job ya ka jing shep tieng da ka bayalam jing mut shakilat kilenti ki bathamai ka jing shep tieng bat ka jing khuslai kilong kita ki issue ki ba ba bangin yak sa daladia shimet namar kata ngidon kam ya ka jing yarap bat ka jing salok na ki wei khnang bangin job ya ka ne ka jing shep tieng hoj kom ki counselor ngim dei ban kerki ban ai jing mut ya ki la ne bangin ai ya kata ka advice giving hendreng dei ban ai lat pat ya kini ki basha ai counseling bakin ngau tho dala dehi ya kata ka bor ka badan hapo jengki bat suki pat kila ban lait na ka ne ka jing shep tieng ha ka jing trai jongi ya ka kam ka jong blai ka bladap menta arpo snem bat kham tam ha ka ne ka counseling ministry jonga ka ba khat ru snem ngai kan do shibon ki bre ki ba mat e ki jing ba ki jing le ka jing em ka jong ki shibon ki ba yo e ka jing pang ka jing shitam ka ba jor ha ka met ka jong ki don ru na pedang joki ki ba do ki ba ki ba thon ki jong ki bat ki wei pat ki jat jing Hendai ka wei ka bakia kendo lang baro kalong ka jing shep tieng. Ha bagi wan kini ki jing ka trai ro ka jing shep tieng. Bat ka dei ka jing shep tieng ka ba pen deko yaki bakin namla ban ki bakin namla ban perkhat bat bakin namla ban rai ro ya ka jing ka jong ki. Te kom kinang ya salok kom ki counselor ka ka bangi dei ban le kalong bangi dei ban ai ka jing kermen na ka benta ka jong ki. Ngidai banyak kersan ya ki, ngidai ban selok ya ki, ban besai ki, naga ketien ke jong oblay. U Prophet Isaiah, hakalenong ka basaw puway, ka dukhat ka bakhat lai, upan kan mau kum ni ong, what shep tieng nga niyarap ya me.
Angit scam baling ba kena ka Bible study ha kena ka janmet kanong ka bor yengi lang baro ki bapet ya kena ka Bible study bala dangi don ha pedeng ka jing shepting tungin yeng scam hagi jing polar ka jong ublay bangin IT yala di ngin yo mat ya ka bor ka jong ublay na ka benta ka buram ka jong o amen. Agani ka por nga penpau ka jing songo ka bakraw ye ikong radiance ranga ibal ay yang ye kani ka Bible study halor ka jing shlur ban job ya ka jing shepting kuble shibon kong ya ka jing long laklo jong pi ban shim ya kani ka benta ka baga jeseng gentai bat ka Bible society subcommittee kala kerpat ipi bin shim bat da kamwan sobha pila pediang ya ka jing terwa jongi bat Nilayo ikjingker ku ka bakraw lang ba kani ka Bible study yak ba pi pila ay ni ublay ungkur ku ya pi un ay pi ka jingkot jingkia ka jing start ba ka jam si but un long lambat pi lambat ka yeng ka sem jong pi ba pinang la ban ay ya ka jing syakri hakiway pat ki por na ka benta ka buram ka jong ublay ngai ku blay ru ye ba balmi el nong pure ibalong i organize jungi ibala pensingannya kini ke jing syakri jungi kum inong tem ngai ku bleiru ikong Helen Sharonja ibalong inong yalam jirwai jungi hakene ke por ku blei shibun ru ya ikong hebor mi dahar iba la puli ka ktien ka jong blei bat ibala bu ka jing duai bat kum joro ni penpau ka jing sngongu ya iteman basan iwan swet ibala dorengkat bat ni hakane ke jing syakri ubleng kurkhui ke baro ki bangilala ban pendep hakane ke por na ke benta ke burom ke jong u bat sakawai nga kwa ban kerpat ipi baro ki para banget bait ba pinyesim bentalang sasisien ban ya don lang ban ya peit lang ki program jong ka jeseng gentai la shai ka si ke belong ka sngi utrai hakapor shibaje mensengi pada kapor san baje janmien lengba ke YouTube channel jong ke balang hakani kapor ngila poi syaka benta ka bukut jong ka jing syakri jongi bangin penwai kani ka jeseng jongi da ka bangin yarwai ka jing ruai ka basis pa lai husau bat hadian kani ka jing ruai nga khot i teman basan jongi i teman basan ewan swet ba in ai ya ka jing kerku penwai Kejirwai ke basis pak lai pusau bangilai yo kaktien ublei ngin yero ke long kaktien sobha ai ngin yero kejirwai ke basis pak lai pusau Joy kaktin ublay in yaron talon kaktin snawa ay in yaron Yoy ka ding shisha in yaro kam ti yang hi ya ka rewa in yaro Snawa padang in yaro ya baron kam kor shisha
Yatsi yarbat yaki Bai lai kat kin ublei Long lai kat stang Yin yaro Yin yaro Ngini duai. Au blei ublong ukpa ujangi ubahabneng. Ngidap dak jes ngongo imi ku kenrat. Namar pinyo yene kapor kapakordor. Hakabakum ke jeseng kathe jong kabalang Lengbak Bible Society Committee kilayo ban pendep yakawei nekijing syakri lengba jong kanika Women's Week jong kanika snem ngiaingo yemi ko kenrat ru bang liaban sngap yaka kubor kablon ra hapling jongi hakadur jong kajing hikai ka Bible study halor kapang kajing shlur ban job ya kajing syapting ya ka banglio banyo sngo lengba ka syakri jomi ikong radiancy renga isnei kutrai bakani ka khubor bakani ka jing hikai ka bangyo na kaktien ka jongme kanlong ka jingirap ya baro kilong kmi bat ki parungai ki bla banyo sngo bat pej lengba ka YouTube channel jong ka balang trabi ingwan ban buti khmat jongme ya kasngi ka brasyai ka balong ka Women Sunday hakabakum ka jeseng kan thei jong ka balang kinsayo ban pendap ya ka jing syakri kerku ya kinong mata shimata baro ki badan ka benta bakrau ban pendap ai haki ya ka jing long man sim ka jongki bat kham tam e ka khubor ka bangin sia sngo na ki syakri ki jongme ki bakordor kan long ka jikr khu man sim ya ki parungai ki bio sngo basha skor ya ktin ka jongme lamba ka jing syakri lang lingba ki kor ki bor hakakateng Jesu ngaduai berengapan yakini baro pada kabuai no jong kani kejing syakri jongi hakani kapor pelat atrayangi di kejing kerku ki babhatam ki jongme de ka airu kejing ai badap jang Yesus Kristus kejing iba jong blei kupa lam gislok bathyang ka bapansat bor jong mensim bakhuit kini lai kejing kerku hawi blei kin syongsa bat ka jeseng khathei po jo ka balang kiju kejing kerku kin syongsa bagi jeseng khathei ki badon hak assembly baru kawai lama kiringet ki basyakri bat pendam buram me naduk menta hadu ki artaba amen.